Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Menteri jong katanat pulih putih ke Sarkar Jilla ubak Lakmen Rumbui dangshen ulaya kendo ya Menteri jong ke Ministry of Human Resources Development Ramesh Pokhriyal bat kerpat baka Sarkar pedengkan Penteri Kamno ya ke State Reservation Policy lane ke bahak pulih kabayadai bat ke jing'ai bahak syaki samla pulih na Meghalaya habarok ki Central Institute bat University ki badan hapok ke Jilla. Laru ban kedau hang ni bagi Sarkar Meghalaya kala persyak jurru ya karai jong National Council for Teacher Education Regional Office Bhubaneswar ban kentat ya ka application jong Kiang Nongba Government College Jowai bahkan sedang ya ke jinghikai B.Ed. Uba Lakmen Rumbui haka jingya keren bat kilat pathai kubor haka arp kondai terik ukelalengkot arajar arpo ulai itu bagi Sarkar kala dep ya keren dangshen halor ka bahak pule jong samla pule B.Ed ke Jilla ha North East Regional Institute of Education kepadon ha Umyam bat ha ka English and Foreign Language University kepadon ha Nong ba Shillong ha kini kejinga kendu ya Ramesh Pokhriyal nakaliang jong uba Lakmen Rumbui ula kerpat ya ba untuklar lem mardor halor kini kikam kidon lai tu liki isu kiba ngiyakren batu minister jong ka MSRD kawe kade na kabanta ka reservation of seats nawanta kini ki B.Ed student hapo neri Umyam. Kumbangitip hapo Umyam dan lain lagi sit ki baki resep na kabenta ki aspiring teachers jongka state ke jongi. Hendaya kini ki lain lagi sit nishemba ka National Reservation Policy katrekan. Kamut hiba o scheduled tribe unyo tang 7.5% kamut ngigi kamut hakita ki lightly ngalap ba hakini ki arsnem ba kiba kini ki khna jongi kim yo jimentoy nakata te ki ba yo ban le thang tu bon ki ba yo lang ba ka generalist lane nak kota jong ki we pat ki state te den ta ka daw ka jingle jongi kalong ban yakren kalong ba yakini ki lightly ki sit kiba la receive nak benta ka state of Meghalaya ka state reservation policy jong ka Meghalaya ka di man apply halor kitu ha nak benta kitu ki ba appear ya ka entrance tamar ba ya ka tu la conduct na entrance ngim ang ba kin supha mangi hindre kalong ba kin receive ba ken ja kat kum ka reservation policy ka state mal ra kam ja ki kum ta kamut ki ka jingdu na kena samla jongi kata ka de ka we ka issue ka ba ar kalong ba ngikwa ba katukat ni telikisit hapo ka IFLU English and Foreign Language University kin ailem yaki kena school yaki kena jongi hapo ka state kini ki artlik issue ki bekren nak mentaka reservation of seat nak hap ki halalor kini hakini ki Central University dan Central Institute ki baran hapo ka state ka jongi mabakum baka ong pimne hari arsnem gi bangador na shemba ngido jimentoy wala dakini institute kidon po ka state ke jongiru ngina ki yang ki khna samla jong ka state ki bon kido jimentoy kabar kadai ba kaji akran kalamba kajing slam man pendek ya ka NIT hapo sora te ngasngokmen ba u minister ka Ministry of MHRD ulaong ba ya ka NIT sora la rai ban sanction biang salai spa khat sau klur khnang ban la ban pendep yakta ngir ngasngeu kemen ya kata kajing rai jong ke sarkar pedang bakata ki jing pentip jong u no minister na kabanta ba kremen scam ondalayo ya kata kapisa ke NIT kan la ban pendep ya ka jingshna bat kan la hiru ban sedang hakajaka hakapan ban kampus kejongka kabalai kadai kajing bampriang jongka kajing reject jongka NCTE Regional Office Bhubaneswar yak application jongka Kiang Nongba Government College ban
sedang ya ka biet hapo jawai kalong ka ba sngeu lengo marba katkum kinom stok NCTA kalong ba ngin haban apply tengi na kalyang ka kyang ba akal apply online haka arpunyo turi ubna Julai arajar ka khandai hapo jong kapor bat karul kalong ba hadin bala apply khat hapo khatsan sngi dei ban pha da kapus ya ki kot kisla ya ka hard copy shapo ka regional office o principal ka kyang ba government college o khan pha tang sisen arpunyo turi upha ya ka online application submit haka live hotri upha shi copy ya ka hard copy lengba ka speed post shapo NCTE bubanaswa bahadin kata yok bombiang upha yang salai copy haka live trick ubnai akos arhajar khatkhandai da ka speed post te haka meeting ka regional meeting jong NCTE ka balong haka khandri hudu khat pratrik ubnai January kirai ba kapwa report shingi ba ya ka application jong ka kyang nong ba government college na kontaban sedang ya ka BEd integrated course la reject namar ba ka po Islam bakat kum ka jing tip jong ipat ya kini gi artli gi sithi ka we ka po kan turik ha po banaswar ba ka we bat ka po ha po khandai trik tengi ya kren kum no kam de ka fault ka jongi kiri kirisip ki banging yo na po GPO shlong ru menno ngi pha ya kan ga sithi kidan bat ngi kalong hi ba ki speed post barbar kalong hapo nyu fa arkanta hapo sau phra kanta kriban poi kumno kan simpar hado shpau khasan skiban poi ta namar kata kumno kin reject ya ka yang application ngi habangila apply online ro ha pa ka biang te ya kan neru ngi layakren khnang ba ngi kwa la kalong kumno ru kanne kan long te yaman tangam la ban ong te kis ai jaba ni hakini kis ngi ki banwan nakadaw ka jing duna jong ka fon te ka progress of work kalong lada hakan ne ka dur kalong kinam la ban pendek te den ta kadaw ka sarkar India kala sanction biang salai spa khatsau klu na ka banta kala rai ban sanction lai spa khatsau klur biang khnang ban la ban pendek yakan ne ka jing shnah te pan release kalong sispa andri pusan klur tam na duna yo ta kamat kanne ka deka basa bakin sa release kaya kren ba ni na kalyang state ka jungi na marba ka jing tre kala yat mutala news nem te ni kwa ba kandep kloy kanu ka jaka kadon be ka jimentoy habang idon kadon ka NIT ki pun ki kena samla jungi rupiah ki ba pas hapo NIT ki yo lat katkum ka skor jong ki hapo ka JEE ta ki yo lat hiban tre bat ka jing don jong kate namar kate ka NIT ru ka dei ka we ka skor ka ba bha ka NIT po sora ka dei ka we na ki NIT ki ba ki khen ba ka ba kham biang te ni kermen ba ki khna school kin long kin aspire maka National Institute of Technology ka main ka research center man yo shipon ki jimen toy khamtam ya ka state ki jumi kata ka ki kermen ki jumi pi kine ki ka sen ka banong kong ngamti balik kim ju raise ya kini issue man shwa bat ka ministry kine ka issue ka sen ka banong kong ka bangi raise at the highest level na ka banta kine ki issue ki bayade bat ki sit ke bala shim kia da chief minister ban mangaru kum minister habangi pe ya ka jingdo jang kena samla tengi hadin ngin lay follow up kai ngamla ban ongi phi kilarai kumno ngila ai ya ka jingkwa ka jongi bat ngin bot den namar ba lada jia ba kumne shikumne ki chuan ki institute ki nomyo jimen ta ka iba kamdan kalong le no kai tin ta ka daw ngikwa ai ba ka no ka institute ya ka no ka share ka ba ka state ka de ban yo kat kum ka bha ka ba kinok sosnong gidi ban yo